Sakan ikaw ka jingpun bana hakabidi bat jingkop khwai kaban spelong hakan shi maulang ren kata pung jong iba arsimli disngap ha ko ki parlok khamtame ya ki parlok rawon ban hak put jong ni ka video sayo snow ya ka khobor ka snow tanat tam yawan shaga jing khwai khabam kachaka kabadi hapo maulang ren kapung jong iba arsimli penyai di ba akan jai thong ni arsimli harkat bat ki parlok kalenti balik na shilong shanong stoin kapung kadon harut surok ba de kani ke jingkop khwai do kha an sapelong hakan riu tarik banai ba khatar ajar pesan nadu kapor shpo bejaman step hadu saw beji janmir ba namta kador jong tiket namta ke jingkop khwai do kha kan di tang san spa shiruyang wi khwai de sam hanam ta ki parlok rawan ka biskit nani jingai subai sha ki parlok rawan kalongkum ne nakamda banungkong yo san phojar ba ar san phojar balai san phojar ba saw san phojar basan ar phojar bandriu ar phojar banyo ar phojar popra ar phojar ba khandai kat sanajar besi phojar ba khatwei sanajar ba uba khat ar dong yo san hajar tangka but agate sngi nalor jong ki price ki ba shakman kinong punya ki lepen kreru na beta ki wei padi ki parlok rowan ha ka kerdan consolation price kata adu kerdan banekong adu kerdan bar arphau undang yo ya ka pisa ka bakot adu ar hajar tangka wei parlok rowan de nakbenta ketiga sngi anpun khwai tang lai teli kipung no tang lai teli kipung pen khwai namar kedon san teli de pen khwai tang lai teli but insha enum sha ek banabar wan di jing di like no itrai shnong ha ketiga jaka like no lada kiwan bandi ek tiar khwai de la sha ha ketiga jaka mo but insha ban bu jaka ha ka san tarik banai bak ar jar arsan ha kapor wei beje men step da uding ne usi but nai porsi kanta banweng ya kiti giding lene kisi but nakabenta ki parlok lene ki point ba skap ha kandon ru kejing le kai ke basotonan kata kabdi ka lagi draw ki ha ketiga sngi kinong punya jung ketiga fishing competition kan kre da ka LED screen ha ketiga jaka apa penle ya ka lagi draw Kesngap ha ko ki pa ba la da pikwa ban shimta ti gal kidro namar kan desu hang te hapo kan si maulang ren hang te po rut surok namar ka de rut surok te kinum pen le kai su namar kan kim ka jaka ande la pen kreya no ya ketiga jaka ya le kai jak ka madan football jong ka madan umsui ka bahap hapo mau panain ka bla pen bit pen biang da ka kan si pelun sport association te kadi ka madan ka bahep ha Kelada lik kano phawajar ngut ki bru ngiambej hak diga jaka bat kendi ka jaka ka bakulut nakabenta ketika lagi dro ka song pisa kalpun kre nakabenta kinong job kalong kumne nakabenta banakong unyo ar phawlak ba ar sanlak balai arlak ba saw silak ba san silak ba riu silak ba nyau silak ba praru nang yo silak tangka bat nam ta kador tiket kan di tang lai spa si tiket bat san spa atli ki tiket e kumbang ala de ban pensngau hak de gasngi an buru da ka LED screen na ga banta jungi ki pat ban yo ilang ente dok khat mai khat ar kuntal tam ha ka arp santrik banai ba khat we ajar opsan ha ka formal step ndon ki nong diwi diknyang ha ka te gasngi bat nshim jing theu ya baru chai dok ha anam sha ban psa jing bam kat bam pade pot khwai nakabenta ki jing tip ki bapnya klaro ban pun ha kini ki number ki badon ha kani ka notification termen ban kre lupa la usi urung yang nakabenta ketika riu tarik bat khamtam enam ta ki ba manishim ta ketika lagi draw blai shibon